Kynhun jong Nonghikai SSA kabaron hapoh ka shatri jong Meghalaya SSA Schools Association Central Body. Kalau khot laweri Nonghikai na kylleng ka Jylla ban wan ka SSA Teachers General Meeting kabanlong haka khatnriu tarik Nohprah arjar arhusaw Madan Student Jaiaw. Kadkum ka kyrwoh balapha do President ka MSSASA uba Aristotle ulaong begini ka Jingialang kalong ka Porsche hapoh baje mynstep. Kani ka Jingialang kalong ban pynshai halor ka jingkhot ya kren ka sorkar Jylla lyngba ka tnad education halor ki mat jingdawa Nonghikai SSA ban thaw ki kyndon trekam na ka benta ban pinskem ya ki kam jong Nonghikai SSA. Yang jongi kam Meghalaya SSA Schools Association Central Body lyngba ka ni kyrwoh khubor ni pentip shapi baro Nonghikai SSA hapoh ka Jylla Meghalaya ba ngin sapelong ya ka general meeting jong baro Nonghikai SSA haka Jylla jongi haka country trik jong 9 Desember hapoh Madan Student Jaiaw Shillong haka por khatbai baje mynstep haka ni ka general meeting ngin sayok ban pynshai haka bayade bat ka jingkhot ya kren jong ka sorkar Jylla lyngba ka tnad pule puthi haka bayade bat ka mat jingdawa jongi Nonghikai SSA na ka sorkar na ka benta ban thaw ya ka polisi haka bayade bat ka job security jongi Nonghikai SSA kumta sisin ni kentu ya pi baro Nonghikai SSA hapoh ka Jylla Meghalaya papin yami renti ban wan syakani ka general meeting kaba ngin sapelong haka country trik jong 9 Desember hapoh Madan Student Jaiaw Shillong haka por khatbai baje mynstep.